So I think he's very wrong in that statement. Haba rakhe ïa ka jingkongsan ki nongtrei ha ka pyrthei bad ka jingnoh synñiang bakhraw jong ki sha ka imlang sahlang, la rakhe ka International Labour Day ha Raj Bhavan, Shillong, mynhynnin ka sngi. Ka phang pdeng jong ka jingrakhe mynta u snem ka long Health and Safety at Work. U Lat ka jylla Meghalaya u Phagu Chauhan u la long ruh u kongsan ha kane ka jingrakhe. U la ong ba ka sorkar jylla ka la pynrung kyrteng ïa ki nongtrei bylla hapoh ka e-labour bad ban pynthikna ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi na ki skim bapher bapher ba la thaw kyrpang na ka bynta jong ki. Haduh mynta 2,95,000 ngut ki nongïoh jingmyntoi ki la dep pynrung kyrteng hapoh ka e-Shram. Ka Lympung